Usamla Raymond Johnny Kurbah haka jinga kandu ba kinong tho khobor ulai thu ba kowe ka company management na por ka ri USA kala sai saskular bandan banta lamba umni usamla na ka banta ka jinga lekai MMA ka company upgrade marketing group kala sai ka contract ka basis number usamla Raymond Kurbah ubalong uwe ni ki samla ya lekai MMA nang ni na po ka jala jungi usamla Raymond Kurbah ulai thu ba ulasai bat kan ka company ka badan ya ka shlam tre kam ha Los Angeles na ka bantashis nam ha ka bayadai banya rap kantiu lam ya u ha ka jinga lekai MMA ha ki kirdan ya lekai shabari ban yo rong ya lekai shapo ka company ya lekai MMA ka ba he du ha po ka prathai shitulup ka UFC awan hang ni ban pau mo ka jing sungu ya u play track rat ning kom blak wan nga do kanika lat ka ti biang ka ngari u MMA fighter ba ngelaju represent ya ka India ka Sam Asia country sa South Africa te mentah kini kenti biang yo kalat ma ba ka trials kini kita bangalet and then ngelaya sign up contract for 1 year but kawai ka management team upgrade management team from Los Angeles and then kani ka management team kadi ba la head da Julian and then kadi ka bla bun ngidon about around 60 fighters kibara na kani ka management team and then kibon nagi kidi UFC fighters and then ngaru na yo limba way UFC fighter and then Raymond so he udah itu ba yarap yang ngaf pen yo ba kani ka team so I ngadan ba kani ka team upgrade management te mentak ha kalian ka management itu ide ini ba in charge nga sini sa India so ngadi iwe ba sajid first time na India te na Asia but kani ka team and then kani ka team menta nga mau men ngandon sa ngala nga mut management menta biang ka pro level kabanlong kidan southly ki promotion ki blawan ki bla approach mangi kade kawai kade EFC kawai kade ka what's that Netherlands level kade na Netherlands kawai kade na South Africa kawai kade na Malaysia and then menem step lu ngidang yo kawai kade na Singapore te ngin ngidang yak chakmat baka jingya soy ka sekolah ka ni sekolah ka update from ka jing na jingwan journey ka jing travel ka no kin limba ka jing negotiate but manager jona Vikram te kani kade ka first time hi ngaru bangan net ya simenta sathi and then nga donru ka jing karpat ki part mo ki badan chini ki MMA fans ba kin snok tilam kin yadon nam talam but kani long kani jing net jing konjonga te kanang ba kanlong ba siso nomor kaniru ka kadi ka very important yang nomor ba kali long dadang job 3 fights ngala ban shortlisted to UFC road to UFC limba ka jing negotiate but manager jona Vikram te kani kadi ka first time hi ngaru bangan net ya simenta sathi and then nga donru ka jing karpat ki part mo ki badan chini ki MMA fans ba kin snok tilam kin yadon nam talam but kani long kani jing net jing konjonga te kanang ba kanlong ba siso nomor kaniru ka kadi ka very important yang nomor ba kali long dadang job 3 fights ngala ban shortlisted to UFC road to UFC te kani kadi kawai ka kalat kalati nga bang hapan let ka jing job bet hakni ki likely ki fights south league fight ki banong te kanang banyo ata jing job ngakwa ka jing kershan na baro ki pat kajela jongi but kanang ba kani ka jing na jonga kalong ka basi so ling ba ka jing don ka jongki but ka weiru kalong ba nga don kamru ya ka if anyone can come and like help me for the sponsorship for training camp ru nomor ka training camp haban invest in aldi opportunity aldi so shani ka sham jinjar nomor ba ngim ki companies so ngila try and approach to companies from outside ru ta ngidanya kan tanpa as soon as possible nomor ba ubni ubnai ban wan ngala banyo ka fight
kadon ko ka fight ru ka offer yang on the 17 ada yang Malaysia, and then kidon kiwe kiba offer yang aru South Africa da tamba most important menta ka de ba ngakwa ka jingkershan menta ka training camp jonga ka ban ngandet ka we ka training camp ka banganjit ka di Dubai, ka we ka di Thailand, ta kata ri ka we ka ba ngakwa ya ka long ka jingkershan lagi ning dangdon ta jingkran ning padon ka jing tho kini kitai ka ba yung dangdon ta jingkran ka de ka Ikfa University ta ki ong kindat sa tamba ngampat tip long kata kintit so far. So it's based on the fight location. We'll be deciding the training camps and everything. So if he is fighting in the east side of the country, he will be doing it in Dubai. And if he is fighting near Thailand or anything, he will be doing the camps in Thailand. Tata ka kajing kilam jonga kalong kumtohi nga sule kat kebadan ai kat ki bangayo ai long nga su kampat dalong red up to that mark bang kuak no long kaban da yura do kata so tagadaw nga kuak bakan nganyo kita ka professional level mo dia mentata ka sulong kumto long ampat da yo kilam baken long asule kat ba ngala ni stepping scheme janmit. Hoi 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 aga DMC si Turki sentil di kalayaban punai hoi aga DMC si Turki sentil di kalayaban tingkai rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela hoi aga DMC si Turki sentil di kalayaban punai hoi aga DMC si Turki sentil